Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi nginwan ra amangi hakir dob yeng jongpi. Ha kasih baar jong Lehniam Deiñkhlam. Dak spa ngot kirang ba kitemen kisamla bat ki hebret kilami pat ba nala ki jong kidong ban lekra ya ka Deiñkhlam bat u knong blai bat u sembut knong blai Ïawmusiang. Ka Lehniam Deiñkhlam ha kasih baar ka khat atri unai tong arajar puar kala sedang nadu ka porman step dak ka jing pen gentang ya ka Syiem Aitnar ha ka bak syakrin yam nadu doloi pator ulang do usangon kiwasan wahe bat kikini na kikur per kilahiar Syiem Aitnar ban pendap ya Lehniam keduan kedupan bat ya ka adong niam ka baong ban nadu kini khlemat ombet su ya no ne kanu ko brio ba kin le mata madai syaki benta ka Syiem Aitnar ha ka baidai bagani Lehniam laong bakat kum kita kisien ki papau ka peni ba ka Lehniam kenya aingo aidam kalong ka babha ha ka baksyakrin yam bat ki khon karat ki kimilenti ba ka jingker khu kan wan ha pokasnong karat ringkat bat ka persai maryang ka babha pamiat hadian ka jingkenya Syiem Aitnar baro ki nyotli ki kemai raj ki bakan thop ya ka dong panaliar ka dulong ka lum kerwiang ka lum yong kejam ka yong pia bat ka tepepali kilemi pajba ringkat ka bom ka bhuri ka biar ka blai hadu panapoi Ïawmusiang ban lejar laki jaka kat bah ka no phai sngipat ki penpoi ye ki Deiñkhlam naklau Ïawmusiang. Kita pun pak nyong pria. Oh. Này khe đồng em thì biết hỏi bệnh.
Kabeh Deiñkhlam yang kini kesem, ni keski wa ar mulong, yang kesem ar ya apa man ko keski ko wa kajing ko na do step ni, ko we bahari bahari yang kesem main na. Hadu benanyi kendau, damani dekat kami moni ke yang igi bru, kam jo ijing ko yang tregirat, keski ko ar, ko pendek ye ko kular yang i haki sos ni le ya. Chat i hadrong iwan thau. Iwa kasen raj wai penyo ko yaki kon yang ka uchat yo ko tem yakani ke khlam ko wa em hapok ka chnong hapok ka raj hapok ka thai wa ro wi yoi wa ki kon yang ka bai sen raj lira ki yaki Deiñkhlam ki yang ki na I thau yang ka bai ram au me mi woni wit me ma woni chan dai wo hun dai wo suk poi ki chai thau pa chang ya yaki Deiñkhlam ki yang ki hapok ka ni ka thau wa de bo ka pang na do na chwan lat man ka thau bo yi ke Deiñkhlam thau pendep ya ka chat ya ka kular yang tregerat kat rakam te hagani ka snem man ka snem ke jinggar khu ya waro ki khon yang kan yang tre wala arsnem yo de wi sa de to rakam hunrai hagani ka snem man ka snem ke jinggar khu wo yo portem ya kan ka khlam hawle wet ka nyai kete e ka ha waro ki khon yang kan yang tre wo chat wo kortem ya kan ka khlam hawle wet ka kamjo Dailang wa pigi press ki media ki open thai kan ko khobor yoi wa kilok ki jor ki wan ka leng wan li pai li sakhi gi ya kan ka be Deiñkhlam yang ni wa kam jo le ka Aitnar man ko ka jing bakre ko wa khli do nei bata kilok ki jor ki wan li sakhi ya ka be Deiñkhlam step mengwi kani ka Aitnar man ko ka jing bakre ko wa kerpang nei bata ki khon kan yang tre kham tam wadap san house nem wa yo ya ka state wa nya phao san snem wo yo ye lai lot damani ki bru ki lai lot khije bakat han la katele dang mani ko cha te tha khom hagi witwan ki banta wo ng be ye ka khlam u be haroi ya ka bam sa bam phong u be haroi ya ki won ki jing si ki em ha po ka im lang sa lang de ngi kam ka child abuse atrocities of women wa ka tu ye khajai ka jon hewan mani khajai thau khajai bao kite ban ki jing ya ki was nyau si ha ka nong rim ko ongi maya ya yongi maya yang I buram yang kiwi kete to kan ngrim go wi yanyi kam ki khon yang kan yam tre kan ni ko haw ngo edemi na do ne step le ngo I mau ngo wi ri khon kan yam tre ye waro nei ni thnawi ni thong chei thawi ba khen tam yo ye ka jing khu yo wa kan ni ka khlam hoi de un den ga sa kan ni ka thaw kat wa kam te ha kan ni ka snem snyau serong ong kamu presiden yang ka sen rai ha kan ni ka por oh wa I QM ha kan ni ka pateng dekat tu dia yo sket ka kan ni ka khlam dia ai kau pat kan ni ka khlam ke yi ka khlam yi le ko yi ja ha po ka chonong ka tha te hai jing to wa kan ni ka si ku a kat ni po raw yang ni si ka khnong blai ka le da ka yo ka nong rem wa ke khon rai han man ka chonong ka wa khian han rai dai bor blai ye ka ra ka khnong blai yo pon poi ka chai thau chong ye yang ka ha te dek yat ulong soyo khum le phi ro ke nong pat ye ka ni ka be Deiñkhlam ka yang I pat suk dan everyone ijing duna hawa anai hambo not ki pai hakanang rim ko scam ko wayerap kaliang ya chan kaliang kam ki buru ki bache kam ki buru ki im hagani ka por ko wa um ka sni kaliang kanong kaliang khubles bo